Mene hapok review meeting ngilai keren. Don katu katne ngut kibriu. Hakapor ba kirung. Bad hakapor ba ki pendap iki form ki jongki kalak benlong na entry point. Kalak benlong na ka test hakajaka haka testing ke point. Ka ka bakila. Yau phone number jongki hakajaka kin ai ubadei ki ai ubomdei. Teng ka address ka kerteng snong ka kerteng tau ke ai ka bomdei te menengi discuss ya kani namar kani ka jingle ka penlong baki beri ki kwa ban buri ya ka identity lane ya ka address ka bapaka badi ka phone number ka bapaka bad ya kani ru ngilap de hadin ba ngila hadin mengila sim ni ka collection hadin mengila test hadin mengina ngila penungkam mentak ka online information ka bangi phak lam baka WhatsApp ni phak lam baka phone number ni siam baka bom tray kam gata ka phone number ka BKI te naka takadaw nakaliang komen mentang sim ya karai banang ne syakmat kino ki bating lane ki bom submit back ya ki details information statement jongki sya ka authority jong government kum bakalong andang ilap ngin sapen sitom yaki kat kum kaan namar ka bapla kolong badon ki jaj beriu ki bukum kita ban ngai campaign na kaleng media pin lengo abang apentip i kata bat wat mangi na ka sarkar ngi lengo habang yakun ka digatma ka jongi kolong yakun ya unu covid-19 dang don perda ki jaj beriu ki bukum kita ki baburi penban ya ka identity ka bapaka lane ka address ka bapaka lane ka phone number joki ka bapaka tenang ne sikmat ka jingi keren haka review meeting ke jongi ka sarkar kala issue instruction ka batinga sya ki bor ki bapnya ya kini ki aka ba andang ilap ngin sapen sitom yaki kat kum kaan khnang ba kini kijing le kin num ji asu bat kham tam bakan numbu kajing ya ki officers jongi ya ki health workers jongi ki batrai mate bat sngi nakamenta ban ai ya kajing tip marwe katkum ka protocols ka ba ngila bu kata kadai ka wei ka benta ka bangi keren hakani ka review meeting menta ka janmit ka baar ka bangi keren hadin ka tu ka jingjia ka badai bat ka Kanis Das Hospital ka sarkar kala thung ya ka wei ka inquiry committee hakaba anjalam da DHS i Dr. Amanwar batru ngilabu ya ka deadline ba ya kani ke report day ban penpoi sya ka sarkar hapo artayo kata kadai ke benta ka baar ka ba ngi keren ka bangi keren biang mena ke janmit kalong ba de ni yo ik report katu kan itali ba kidang don susu kitu kitrok ki bawan kit ya kini ki mar rep ki bariang nagi jaka keleng hang nepo ka jelam kala jongi kidang syak pendik, kidang syak bat, kidang syak pensitop. Kabang akuang ban penken mau ni kolong ba, kat kum ka notification ka ba ka sarkar kala issue. Ba yakin ni kitrok ru ngisim ba kidai ki hap ka kategori kabang ong ka essential services. Kabang akuang ban penken mau leng ba jong pi ya ki paj ba no song snong jong ke jelame kala. Sengau ba wat pentut ai bakini kitrok kenyat namar ba philatip ikani kadeka por ba penmi ya ki johur ki jep bat kini ki johur ki jep kidai ki bala ban put tang cisngi tang arsngi ngakwa ban kentu barok ba phimdai ban penwit namar ba kini kitrok ki barung u driver bat u handyman kidai ki barung leng ba jong ki entry points ki bangilabu apa ke jelam megala jongi batru om tanggata ngida isyuru ya kapas hakabakin le sya katu kajaka kabaki de bankit ya kitu
ki marep ki mariang ki juhur ki jeb ki bakin nongrep ki lade penmi lepa harut surok kumta menta ke janmit ngila ai biang ya ke reminder syaboro ki district administration bakin sngo bahabat kit kia yakni kenang ba kadnumbu hakajing ya ki driver nongnya akali bat kumjuru kanumbu ya kajing yakin nongrep ki bapli ki ba menstep mensngi kilum kilang ya kitu ki jingrep jingriang ki juki lani ki juhur ki jeb juki bat janmit ki sade bat ki penkit sya bar jong gejela megala jongi baro kawe kata kade ke isu ka bangi keren ka bangakwa bat supen ken mau akan ke janmit adin mengi keren hapo ke review meeting don ki jing ya sutu bakla katukan ni ki ba ong ba ki paj ba anak sorkar ka penmi kodar bam sya asu ban bam dos niang tang namar ba katuka kes ka don ka kes ka ba jia hang te hapo kisnong lamin ya kisnong lamin bat ki katu kan tli kisnong ki marjan ka de ki jing sisa ngila advice chakilang ba u district veterinary officer ba kin sngau ba ban sange shwa ban bam ya lane ban thit dos niang katu kat ni por kat bangim pat yo ya ka confirmation letter napo ka government of India anang layo ay katangin sa batay ka ay ka bangi de banle nang ni syakmat tenrei syakiwi kuwi district ngiyo ay kajing tip bat kata kajing tip kalong ba don ki boong ba ke sorkar kala penmi yo kodar banum sya asyu ban bam dos niang len de bom sya asyu ban od dos niang ndai ka bangakwa ban ong epi ko order ka bangi penmi mentai mat komba ar menai mensua kalong be tang arteli kawe ka interstate movement ngim sya ka baar ka inter district movement ka bumut ban kit yus niang nakawe ka state sakawe state ngim sya kabaar ban kit lani banya de banya tet usniang nakawai ka district syakawai district yakataru imsha tenrei within the district hapo la ka jong district yakata ngisha omtang banya de yatit nrei banya bam banya di te kata ka bangakwa ban persyaya kan ka janmit na ka benta ka jingtip jong ki pajba nong song snong barokoi kabang sengotunat ban ong hadin bangi syongru kajing perkat lang na kaliang jongka authority ka nekrim hospital rengkat bat ka state government kabang akwa ban pentip akan ke janmit kalong ba ya ka plasma bank larai ba ensa set up no kloi kat bala hapo nekrim hospital na kamenta kajing mentoi pajba jong ke jela megala jongi bat kumjuru ki pajba jong ka North Eastern States baro kawe kata kade ke benta ka balai ka ba ngiya keren